15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kumshibanta ban play lad ban play lenti yaki khon samla ki badan kasap ha ka jinga la kai kenjat football ban ai haki ya karan san pan I nakalyang ka Mounthat Raishan Sports Association ha ka khandai tre ujemmang arjar arpun rio kala play ya ka lempong ya la kai kenjat ball ka blatip kum ka Mounthat Raishan Football League hamadan snong kenshi umsot East and West Khasi Hills District. Lawan banyadan lang hakani gesngi pli perda ya kani lempong dau producer but editor Jongshulong Mel uba kerman lang Yuria kumukongsan haringkat kejia dan lang president ke association ubadiru MDC ke Mounthat Raishan constituency uba Powell Soklan usordar snong kenshi mau panyan uba bisok lang bat kiwe kinong ket kam ke association haringkat kipat ba bat kisamla kiwe shimbenta hakani kejia lekai. Hakani ka lempong ki dan hadu arpo hundred lagi kenhon ki balawan banya shimbenta ki badai tang na kani ka dong ka than jong ka Mounthat Raishan. Habakran ha kajing lang ubak kerman ulaang bah habai lek kai ha kanu ka sports ka bakong san ka bandan ka mansim banya tray lang namar kajing lek marwai kan ampen poi shanu ru nolor kata ulaang ru baki noy alam kim dan tang haki kenhon seng balang henry wara ka sports ru kumju bat ka sports ka hikai bandan ka mansim sngoret namar lada dan kajing sngo sarang lada tibet sakar ba tibet ru ka penyap no e kajing tibet bat kajing sngo sarang kampoi shanu ru bat kumta ula kentui ki samla bakin long ki ba minat khnang bakin poi sha ka thong ka baki dan. Paka sport si kata kentup ya ke football kadai kawai na ke sibentaru ke bapenso yang ni bandon ya ke mensiem jong ke jingi trelang namar lada umdon ke jingi trelang balamdon kata ke teamwork hamadan ke bapiele kai enum sobang ye wat kinong pet ban pet ya kata ke jingi le kai ke jongpi lada don tang way player bisle marway bitu kumbangi ju ya keren bun sien na bangi pe football tang si ibu ra ball bum pass ball ngila ong ule marway ten re ba don kata ke teamwork ke jingi trilang so tenat bani I ban pe ya kata ke jingi la kai ru ke ha ka ju ke poru ke sports ni ke football bangi ong ke seiru ya ki nong yalam apa pidon yu captain apa ka kunhon ke jongpi ka turu ka peni baka kenono ka kenhon ka nomla laj klemunong yalam namar ngitip ba hakene ka ri ka jongi ngi kham yar e bandon ni ta ka jing burom nong yalam la ka long ka no ka benta henre habade pa ka sports na shimba ngiju snap yu tau captain te kumta nga ong baka ni ka jile kai la ni ka sports su ka sei ye kita nong yalam bomde bangi ju ong ba kino yalam kidon tang ki seng balang la ni kidon tang ki seng trimon sobha la ni po kibadan na ka politics de ken ma ba ka sports kidon kino yalam kumjuru ka sports ka hikai epi bandon ye kata ka mensiem soret namarba tang sudon ye kata ka mensiem ka jing so sarong ken ma la da tibet kat ba tibet ru ka penyap no ya ka jing tibet ka jongpi namara basarong kam jupoi shanu ke ka ju poro ka hikaye phi ba pinlong bodon akor burom amara ba pidon akor burom ken ma godon ka jingi e apa phiele kai mar kelyang la ni pidon nakaju ka kenhon ru de bamdon ka akor ka burom tang ba isi no ru so bang su banile kai te keni gilong ki jingi kai lingba ka sports panong ipi ba dakin maru bakawai ba unoyel kai ba koridor tam udai ta ba pelong ye kinoyel kai ki ba koridor tam ini gilong ki ki ba ki jingi kai ki wan ha ka jingim ga jongi pakumta nganget kini gilong tang ki jingkren ki ba ngangan penso chapi namar ba ka thong ga jongpi ga long ba pinpoi sya ka benta ka ba khamajrong skirinsan ki ba khamajrong ba untang ba pinne hangni mo tersan de pin mi mo tersan ban long ki klori le kai na wada de ban mi khmat e ka jela ba de gari india ru amar khamtam ngan ong ipi ki babon kita ki star player ba de ba ka football ki juan hin ki than nong kendong te ken mau la da pi 3 minut pi 3 shitom ka we ka singin si ipi wada de pin haban mi khmat ka no club ka ba de ben le kai
ka I-League dan ni kinu ki Super League apo kini ke jalan ni sabar jong ni ke jalan kumjo. Hagajing lek kai ke bening kong jong kani ke lempung layo ban sakhi ke jing khon hapren ke mau panyan United Sports Club but Cultural Club Persha ya kerni Saulia Sports Club hakaba ke mau panyan kalala ban penliem ya kerni Saulia da Argo Lenot Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.